Kebelah sebun puasa, nam tak ni kalat ban yo banya ya don dekat bat pi ban ya pulai ke ketin ke jong blai ngingai scam ba ublai udon ke kubor lengba jong pi lengba ke ni ke tayo hi kat bangi dang ya pulai sapang ka huk sapang ka pop ka gospel bat ka hukum ublai unia lam lenti yangi kat bangi dang ya pulai bat kum juru kwa ban priang sumbai pi pi baro ki ban ya ngap lem ya ke ni ke kubor jong ni ke sap school lengba ke ni ke tayo ublai un kerku yangi kat bangi dang ya sakmat banya pulih ya ke ketian ke jong blai ngakwa epi banya lamingi hagajing duai show blai dah tahu ni duai ko kpa jong ni bah beneng haishwa dengan pulih ke ketian ke jong me ngaduai bamen yarap yang ni bengis ngau thu shai ya ke ke ba me don ban hika yang ni ke na por ker khu yang ni baro ar bat ai ba ke jing kren jong ni ke khubor ke ban mi na ke jing kren jong ni kan long ke khubor ke bang ni la bat ngau thu ke ba uwe ubayo ngau bat ubayo i ke na program jong ni on ngau thu bat bekin yo mat atrai ye ke jing khu bat ye ke jing mentoy leng ba jong ke na jing kren jong ni ha ke teng jisu ngatwai amen amen kulai sibun paso he jing duai ngini ya sakmat paso ha bede begini kamat ka pop ka gospel bat ka hukum laingi katukat ni teliki dikhot ndai shwa bangin ya ti jleu shwa len kum ka tin lamprang paso ngi ui hang ni ba ong ba klem da bakla baka pop shisha kadai ka wei ka bak krautam ban khanglat yangi ha ka jingye dei ka bajan ban pelong ye ka jingye dei ka bajan ka jongi bat ublai hoi am dei na ka tang na ka dau baka pop ka khanglat yangi ne ka penjai yangi na ublai hendrai ka ongru bakale iyo ka penjai shisha yangi na ublai dei kat kum ka kitab jong Isaya kalau nong basan kundai ka ka ba ar am dei tang baka ka penjai yangi ka syukor yangi ka penmong yangi nang ta ka bamdu ru yangi bat khadu khatwai ka penjot yangi kata ka dei jing shisha hoi ka jing ha ka bai dei bat ka ni ka pop so ngi i menta ka tayo ngi mod ban ya pule ba kumno ka ni ka pop bat ka jing ele nam ta ka jing im simet jungi kalau ka ba kraw hadu kata ka bangila ban ya kendo kila ngila ban ya kendo te ke ha ka bede bat kani paso ngakwa ban kli pi namar ba ka sabat skul ka hikai ngi ba ka pop ka khanglat lut ngi ka penmong nang ta ka bamdo ka pendo bat ka syukur ngi dah ka bede bat kata ngakwa ban yalam ban kli na pi ha ka bede bat kani ka bangi yo ban sot na ki sam shispa khat khandai ka khot ba khandai phulai bat khandai pusau bali bau niu nong thau ong ba ngam nom klet ya ki an ki jong me namar namba naki mela pen im nga ngalong ujong me ngalayet ya ki hukum ki jong me kumno paso philaban pensai ngi naga dau jong ka jingta jong ka pom bau ni unong tho ro Ukraine ki ni ki kinten ta kat kum ki sam chispa khat khandai ke lonong kat khot ka ba khandai phulai khandai phu sau ka bible ko ong ngan klet ya ki hukum jong me lano na ba daki me la pen im yanga ngalong ujong me to pen im yanga na ba ngalawat ya ki hukum jong me unong tho ha kan kat khot uong ngan klet ya ki hukum jong me lano ru ka ba mut kat ba udang im sumar ya ki hukum ki jong blai bat shu uong na ba daki me la pen im yanga ngim de bas ngau tho bakla da ka ba ong ba ki hukum ublai ki laban pen im handrei unong tho ha kane ka benta ong da ki me la pen im yanga ka ba mut ki hukum ki jong ublai ki long kita ki jing ya da yangi na ka ba hap sha ka pop bat la da ki hukum ki jong ublai kim don ngim la ban tip lang ila le pop ne em te shu ong nga long ujong me namar balai namar ka jing sumar hukum kadai kisok ki bapa syabar ya ka jing pen im ka bangi layo pediang nau balai ta ko blech bun paso ta ko blech bun swa bangi ne yai no sendon changani ka siman kong jong ka tayo kong menta ka tayo ngin ya pe ban ngin ya ti jleu sapang ka dau ba balai ba ublai u ai ngi ya ki hukum ki jong u hadin ba ubreu ula pen kenyak hadin ba ubreu ula lepop la ne pen kenya ko hukum ke jong blai
naga daw jong kapop bat kumno pat ublay utmu ban pelat pat eubreu sachisien nangta do paso ngin ya poino pat sagani gawe gamat kasni ningkong jong katayo kabaong ke jing khanglat bat ke jing pensoi kini ke jing khanglat bat ke jing pensoi hakabe de ngin ya wan be sangni ke jing ya thu kana ya kabala sem haka kitab jong kinong bishar kalenong ka bakhat saw bat kalenong ka bakhat reu kat khot banikong ka basaw khat reu bat khat nhiều ho oi paso ngitip ba nadu badang kha balakot ru yo samson bantre nam ta ka kam ka jong ublay bantre nam ta ka kam ka jong ublay nam ta ka kam ba kerpang ka jong ublay hoi ula sakri yo ublay henry ngiyo i pat ang tu ba u samson udang ailat pat yalde bansa pensoi kani ke jing jana ke jing im ju komno kala ban hikaya ngi hakini ki por ki bamta lada mangi ngi de ki paso ki nong yalam balang ki secretary balang ki khojum ka executive committee ni iba kapop le usoitan bidon jing red wadi yo samson hato yang ipat komno trai pasa to kata kadai ka jikli ka ba sngau tanat bat ka ba jelu hadu kata te hachwa ngin poi hachwa gat address kata ka jikli ka jong pi ngakwa aban pule ban chuya tho ya ki context jong kine kelonong ki ba phila ten sngeu kinong bisa kelonong ka ba khat saw bat kelonong ka ba khat henry to ha kelonong ka ba khat saw Samson ka Bible ge thu ba Samson udon ka jing itanat ya ki kan thei jong kinong Philistia Henry gane ka jing itanat jong u ya kita ki kan thei jong kinong Philistia kapes ngau si bat kelong persya ya ka mon jong ki kimi ki pa jong u bat ha kelonong ka ba khat henry ka Bible ge thu ba u Samson ula ya bat ka we ka kan thei ka ba ka teng ka Delila bat hadin balaya bat ka ule shong kha bat ka ne ka jing shong kha jong bat ka uda ja ka hadu kata hadu komba philatip ya ka jing thu khana hadu ba ulaya tholut syapang jong u syapang ka jing ya de jong bat ublei bat syapang kata ka bor ka ba ulayon ublei hang no kata ka bor ka shong Henry ha ka jing shisha ka bor ka shong ka bor jong Samson ka shong ha ka jing ko ngu jong u ublei haus nyu Henry usnyu hang ne kalong tang kum kadak ke bapa syabar jong ka jutang ke jong ublei bat Samson. Henry wat dia kata ru Samson ulia tu uang baka bor jang ka shong haus nyu jang la don bakhi usnyu na ka kli jong Samson upla bonom don bor shu. Bat hadin nang ta ka Delila kala le theg ya kata. To kane ka jingjiet jong Samson ban ya tu ya ka Delila syapang ka bor jong kaya thu syapang ki lain tali ki jing shisha syapang jong Samson ka baning kong ka bor jong ka wan ublei Henry sut nyau ban ko ngo yo ublei kata ka long ka baning kong ka baar udang perkhat ba ula ban yele kai pat ki jing pen shoi klam da hap sha ka pop ka balai hap sha ka pop namar ba kit lengkor lembat ki bom ngai to ka epat ka jeng mi ka ba mi na ka jeng le jong Samson ka ba ning kong Samson udu no ya ka bor jong bat kinong Philistia ka ba ar kinong Philistia ki kem bat ki khlaw ya ki khmat jong baro ar ka ba lai la kala long koi di balasha penrem bat lasha ki ben hakmat jong kinong shun jong to ka jeng kli jong phi halor jong ka jing hikai ka bangila ban yo na ka ne ka jing ja ya ka bala ja yo Samson ki long ki ne ka baning kong ka jing khot jong ublei sha ka kam jong u kamut banginom hap shu sha ka pop kamut ba pen light na ki jing pen shoi Henry ba pen light na ka pop bat ki jing pen shoi ka jing ko ngu ka long ka ba don kam hadu kata kam her hadu kat no pi don ka sab ban yalam aduk kat no pidon kasap ban roi ban trei ka kam ka jong ble Henry la da phim ko ngu phin hap she ko pop but on khot ya pi kinong le ba man kinong trei ba man Matias lenong ka ba nyau arpoi arpulai ka kren bat dia kana ka khot ngin ya pule biang kam hadian to ka ba ar ka pop kam juan jiareng khat ka wan suki la dangi ailat la dangi entertain ya ki jing pen shoi
la ki long ki barit ne ki bakrau kan no ka pop kam juwan jarang khat ka wan suki bat ka balai lada ubriu ukhlain kan no ru lada ule bom sunyeu ya ki hukum oble on kelan bat ka basau ka pop ka pin mat la i ubriu bat ka pop ka te mrau yu ka ba hen riu bat ka ba sneu tenat ka long ba ka jingai ka jong uble ka la ban pen im wat yu nong pop u bakrau lada ubriu ukla ba mot na ki pop jong o ka ji thu khana chpang usam son ki thu yang ni ba ka long ka ba ma ban le ka men ha ka jingai uble bat ha ka ju ka por ban yai le pop persya yuคุณเลยชิบุนปอสงะเงี้ยอิเลสงทุบะหากไปได้บุกันนี่ก็มัดจงกันนี่ก็เตยโยก็องเนาะกุมโนบากินี่กิจิมเป็นทำเมบัดกิจิมเป็นชิบัดกิจิมเป็นช่วยกีลาเป็นตรอนอยากลองเรียงอยากบูรอมก็จงสมสนแต่งเงี้ยสแคมชูงเงี้ยสแคมโรก็ถ้ากะจิกายปัดอย่างงี้ปัดกะบางอีโยนังนี่ก็ลองก็กว่าบันดังบรรรับอยากให้ใบpasalก็ลอง compare หดูกัดโนงีคลานหดูกัดโนงีกะจิงยาเดยกะจงอีบัดอุบเลยหดูกัดโนงีสตาร์หดูกัดโนงีแชมพังกัดบางอีดัง IT ยะละเดบันชะเปนซอยบันงอบให้แต่กิจิงตลอดกะจงอีกุมบ่ลงสัมสันกะหมดงีดังลงฮีkita kibriu kibaka pop kan yo ban le risa halor jong i bai pi bai kani kam ailat engi kam ai certificate engi nambar bangi de ki paso bangi la ban le kumno andre lane bangi de ki nong lam balang ngila ban le kumno andre kani ka khanglat engi baka pop hi kade ka pop bot unong pensoi udai bakam start sibun sya ban engi to ko sibun paso ngi ne poi pada kani ka singi ka ba ar paso me ubnai me arsan ka jingkling ni paso ngeskwa ban kli pi ke kita ki dau ki ba khanglat engi bandon ke jingya dei ka ba khamjan ba ba dublai ha ke jing sngo jong pi kat kum gani ka sabot school paso leni personal convince ba pi sngo long kon sngo tho ba kini ki de ki ba khanglat shisha yangi bandon shisha ya ta ke jingya dei ka ba jan bat ublai ta ka blai sibon pastor na ka benta to jing kli to wat la dangi long kita kinong yalam jong ka balang la dangi long ki kristan nandu balakha yangi wat la dangi la trei ya ka kam ni la trei shet ram ya ka kam hanrei ki don pat kita ki ba khang lat yangi bengen don ka jing ya dei ka ba jan ba uble bat teng is ngau tho bat teng ngim ngau tho ngim poi bat khat bangi ba ki dei ki jing khang lat ka sabat school ka hikai ko ba kasto ka netali kita ki jing khang lat ngakwa ban pule ka we hedin ka we to ladangi pule neng kong korin lenong ka ba shipeu khot ba khadar namar kata to ai ba uta ba perkhat ba uyeng un sumar yo un ham ngi dang shupule chapang usam son udang mut namar ba la jit yu nadu ka khpo ka kmi jong namar ba ula pelaj ya ki nong Hebrew na ka kti jong gi Filistia namar ba ula le chibon ka kam ka ba kraw na ka benta Hebrew jong oble udang mut ba ula la ban yeng an re ka ba khadu ukelon na ka ta ka daw upol ha ka na jing tho ong to ai ba uta ba bar khat bon yang un sumar yon kelon ka ba mot ka ta ka jing shane ka jong i halor ka bor la de kata ka don ka jing ma ka ba kraw ka jing shane jong i hala ka bor ka la ban long ka we na ki daw ki ba khang lat yang i bangin don ka jing ya de ba jan ba du blai ka ba ar Matius Henry ka la nong ka khot ka ba ar wat pen sawai ka turoi khmat jong phi kum ba le unong asap khnang ba ken yo e ka borom na ki bru ka ba mot hang ne ba ya ka ek ka ba ngi le ya ka kam ba bha ki ba ngi le ha ka kerteng ka jong ublei ha ka kerteng jong ka balang ladang ngi le ya ka no ka ba bha wat sha bangin pen kius kong ya la de wat sha bangin put turoi ya ki jing le bha jongi namar ba le namar ladangi yaro ya ki jing le bha jongi na ublei ngi nom yo shu ka jing yaro ngila ai nong lepa ya la de kat ba ha jing sha ka bible ko ong ya ka ek ba ka khti ka mon jong pi ka le wat sha ba khti ka diang jong pi kan tip
Kabamot ya kakam babaha pilale. Tosya ba ublay ai nong ya pi. Andre mentala da ngale babha. Bat ngap pertoy kato jing le babha jonga kabot nga ai nong hi la de. Kata ka jing skau sarong jonga kala ban long gading pengkeng hakaban penyajan yang ngabat ublay. Shushu. Ka Bible ka ong. Wat bishar. Kenang ba anom bishar ya pi. Nama kata ka jing bishar kaba pi bishar on bishar ya pi. Matios ka lunang kaba nyau. Kedekot kaba nengkong bat kedekot kaba ar. To ka Bible ka ong ujisu ong wat bishar na ba on bishar ya pi. Namar ujisu yo i ba barok ngilong kinong pom. Kumno unong pop on bishar unong pop. Teng ngis ngain ba haba ka pop ka bangilale ngidang la ban puri. Kan ba ka pop jongki perlok jongi ka bala pau perthai ngi bishar. Henry kumba ong ka tin pareng. We sin against God differently. Ngale pop dak away karukom. Mapipil pop dak away karukom. Te kumno ngin ya bishar pandram iwe. Ha ka jing shisha ka dayang ngi ban yarab ban kentu ban ken pam. Bangin ngin light na kata ka pop ka bangila le ban yarab ban kashan iwe. Om day ban bishar pandram. Om day ban pen le rai. To ka ne ka khot ka kren shapang ka jing ngau ho. Namar ba kibru kempat tip sepang kepop jonga ngas ngau bangadang biang ngas ngau banga hok na kata daw kata ji ngau hok jonga kapenya jengai ngano blai to shu ko ong Matius nang basan ka khot ka basau ko sau jisu ong to e yaki no shon jong pi kar khu yaki le bha yaki duai na ka benta jong ki e yaki kar khu yaki le bha yaki duai na ka benta jong ki te ha ka ga por Kalong na em ka basuk bat iya jo nong shun. Kamlong ka basuk. Kalong ka basitom Henry ka Bible ka ong kumba ujisu halo jong kadeng penaw ong ko pa to ma beki na bakim tip ke ka bagila le. Ujisu da kami lanti ba mangiru ngindon kum kata ka jinglong. Na ka kerteng Kristan ngila bas ngau thu bangide ki nong bot jong ujisu. Bat ya ka ka ba ujisu la le ngide ban bot. Ngide ban jika no shon jong bengin le bhai ki bat ban duai ki namar balai namar ka ubleu ong ka khpot ka long ka jonga ong trai te habangi ngile bhai ki no shon jong ka jing pensitam ka bakrau ka bangila ban ai yo no shon jong ka long bengin ju habangi duai ngem de ban duai ban ong no trai kan rat ulale yang akan ne wat map pen shitom u pen her khpot ma me u tam dei kom ta ke jing duai ka de ban long try une ubru ula pen mong yang yarab yang bangan la ban e ju yarab bi u bon ngau thu ya ka e ba lo le persya yang pat ai bor yang khnang bangan la ban jan ju ban ya kren ban ya sok ban ya map e kata ka de ka jing duai ka bangin de ban duai Shushu kebakat do ujisu ang Matius san ar pulai. Henry nga ong happy ba uno bebitar yala upara klem daw un sya pendrem ha kajing bishar. Pej bahagi kentian hang ne. Uang uno bebitar yala upara klem daw. Kabamot ha kajing long brew kajongi kum ki brew ngimla ban light na kajing bitar. Den em piju bitar na em. Henry kata kajing bitar kam depat ban penlong yang ban le pom ka Bible ko ane bitar klem daw ladang idon ka daw bagin bitar ni laban bitar tang bangim de ban le pom pitem em ka baning kong ka ba ngi de ban bitar ka long ngi de ban bitar ya la de namar bagi le pom balai bangale kene ka pom ta kuble chibun pasa pilawan ra ek dakimat baki kini ki bala ban khanglat yangi bandon ye kijing ye de ka bajan kajongi bat ublai dai ki ba khanglat ngi namar kumba phi la kren mene yakini ki mat ka bas ngotenat ka long ba lada mangihi utau bomut ban yang phi utau bomut ban yang ude ban perkhat bayu kolon namar ba kumnon kolon lada ngidang shania akalade ngi shania akalade kuma shania usamson mene phi ring nuksa nang ta ka ba ar ya ka ka bangile ba bha kalong nimdon kam raban put turoi na namar balai but ujisu ulale hadu katu ki kamba hadu katu lapan kia hadu katu yalap uklem
uklem long rupat ubas ngau sarong Henry ulong panban ubas ngauret kamot ya kita kisenran ki jong ur ukwa ban long bas ngauret kanang bangin nom kanom khanglat kata ke jinge dei jungi bat ublai dai ka ba pikran pat kan ka boi paso nga kwa epi ba pin pensayangi sak ndiat ha ka bai dei bini mat ha ka bai dei bini mat kat kum Matius kalendong ka basan ar pra kandai paso hang tu ka ong ba bunsen ngi perkhat iba kita kiba klim kin ne kita kinong peniap briu ki dei ba ki ki bala le da ka kam ti pasor bat bunsen ngi ong wat ju ya jan palat ba kita wano me shania palat ba kita namar kita ti ki dei kinong peniap briu le ne ki dei kinong klim re hang ni pat uji su kren uang dei tang ya kita ki bala peniap sisa da ka ti le ne ki bala klim sisa da ka met ke jongki jing kwa pra jong ka met jongki re ko ong ya ka jeng mu jeng perkhat ti pasor sumbaban pensai ngi kendiat pasor ka bai dei ba kata Tuh kata kalau nggak jingkeli ke pas ngetenan. Matius san arfu praat kendai kong. Henry nggak ong api. Lada uno ru ubak mi ya ke bru ya ke ban kwa ya ka. Lala kelim lepa ya ka kumta hara ke donot. Lada ke khmat jong meru ke ba sya ke man ke penjentut ya me to klau no ya ka bat to bread no ya ka. Uji su ong lada me pej ya ke bru bat me I kwa ya ka me la kelim. Ngi de bas ngau thu ba ban pej ya ka bru bat ban internet ya ka jing ba bru len ban internet ya ka jing long jong to ka bru kam de ka bas liu ublei u thao ya ka jing thao jong u ki ba bru ki ba ngi de ban appreciate Henry ka ba pen long pop pat ka long ladang I pej bat ngi da perkhat sniu ngi ikwa kata ka long pop ngi du thia du dem bat yaki baladon lok yaki baladon khon don kti aba pi pej ya ka tengah jong paramarjan bat pi isi ya ka lok jong pi namar bakam long kum ka tengah jong paramarjan kata ka long pop lada pi ki bompat ay shongkha ki bompat don lok lada pi pej ya ka bru bat pi ikwa ka pi medor ship heu jai life heu jai kita ki jing medor ki bas new persai ka kalau long pop namar ka Bible ko ong naka donot kimi ki jing snu ki baharu kom to ka jing keli jong phi ka long hato ka pop ka ba pau shabar bat ka pop ka bana shapo ka don em ka jing ye pher kadai to ka don ka jing ye pher ma ka don ka jing ye pher han rei ka dang long ka pop hi ubreu hachwa bon le ya ka ka bas nu pon sien udah perkhat lepa ka don ka jong kata ka jing perkhat jong ka long lepa ka ba kabas niu Henry kampat penjot ya no Henry katoga kam kaba lapau shabar kala penjot dena kata kadau wala da kadon ka jing ya pher Henry ka long pat kaba ma baro ar kine ki long kaba ma baladang idon ni kine kawe na kine ru ngatieng yo bangem la ban long ki dong song snong jong kata hima ki jong ble ladang tule su ya ka Gospel Marcos kelonong ka khandai ka khot ka sa pho ar do sa pho pra ka Bible ka ong ba ladaki khot met jongi ki le po persya yo ble ka bahai ngi bengin du no yaki bengin ot no yaki ki jongi ladaki le po bengin ot no yaki ki jat jongi lada ki le po bengin klau no yaki khmat jongi ladangi le po ka jingkali ka long hatong ngi de si shan em ban de kum ta Henry ngane thoi phi hang neu jisu shim lamut bengin ot si sha yaki ki jat jiki kti bat jiki khmat jongi ban klau ki khmat jongi habang ile pop Henry ka dei tang kum ka dak lan ka symbol ka ba mut ba ka pop kam don benta ru em bat ka beneng bat ka pop kam dei ban don benta ha ka jing em jong bru ka kran chapang ka seriousness jong ka pop uji sul maham ba ngem dei ban yele kai bat ka pop ka penjat ya ka met bat ya ka menstream penduk ya ki ten rai jong ka jing pen shuai wat le ya ka ka ban yalam yang ngi ka ban le pop wat pej wat kta wat mat ya ka ka ba phis ngau tho ba ka long ka pop bat kiar na ki jaka kiar na ki parlok kiar na ki jing len ki bas new ki jing sarong ki jing ko abrai kita ki unhealthy relationship kata ke immoral entertainment but kiar na ka ba pentron ya ka jing im ba kenjam asim ka jing im bom jukut ka long ka ba kham kong san ban ya ka jing les ngeu ba ka ba tang si tang po jong kana ka partai Kuliah cibun pasal mentangi kuliah cibun itu kijing pensai kijong pi kilong kibasai syahadu kata-kata
te menta paso ngini poino syagasngi ke babut ba kata mentang ini page pang kini ko hukum namar ngaskuat man keli hakabede kini paso ya kawe ke jingkeli ya kawe ke jingkeli ka ba kan thup lam kumno ngila ban pensyai Syaki bamdai ki Kristan bat kum juru syaki Kristan hagani ke juk ke bamenta bakumno ke Bible kadang don kam hakajing im ke jungi hakajing ya kenduk jungi ya ke jing hakajing ya kenduk jungi ya ke jing bat kum juru namar ba bun ba ki baya perkhat ki ong ba ngim don kam shu ya kahu kum namar ba uji su ulai ya kini ki artli ki hukum kat kum mat gospel Matius kalau nong ba arpu ar nadu lai pun riu ter ka kren ya kata tambang ngikwa man tip sai ro pastor haba ukren ni kini kamot ayu namar ba yu let's say ngim sko thu kanwan lam pen ban yang ngi ya ke jing ma ba de ke jing pastor to ka jing kali ka ba phela kali ngan address ka we hadin ka we ha ta ka baneng kong kumno ngin batai ka ka pop sha kito ki bompat de Kristan sha ki bompat de ki Kristan phimla ban ong phila le ya kane ka ya kane ka kam ka balong ka pop namar ka Bible ka ong bakalong pop namar kim pat priang ya ka Bible kim tebe yang ki Kristan ni lap priang ha but haba ka Bible ka ong kane ka long ka pop ngingej ba ka long ka pop han rekan pai ki bom de Kristan pat ngimla ban le kata han reka jubab ngala ya tre bat ki bompat de Kristan la nyau prasna bat habang ya kran siapang ka pop nga kran hakane ka rukom nga bata ya ki kata ka pop makiru ki ngej ba ubelai udan ma ki ngej ba ubelai udan ka jingkali ka ba ki kali kamot ayu ka pop ka jubab janga ka long ka ka ba le persya ya kata ka jinglong la ne ka karakter jong ubelai ka long ka pop ka pop ka long ru ka jingya le persya ya ka hukum long beriman bro the law of humanity but ka pop kaya le persya ru ya ka jing temu jong ubelai na ka benta ka jing im jong bro ta ki bom de Kristan ru ki ngej ba ka jing long kum ka jing sarong ka jing mut jing perkhat ka basniu ki kam boman ki jing le persya ya ka jing shisha ki jing le persya ya ka hok bat ka jing bom ya ublay bat ka jing bom ya ubrew ka long ka pop ha kata gorkom ngin pen ba ka jing le persya ya kine ka long ka pop ka jing le persya ya ka jing long ka jong ublay ka long ka pop to ka jing kali ka buat pat ka long balai ka ka pop bat ka jing ma ladangi ima ka pop bat ka jing ya dei jong ka pop bat ka hukum kata re jing kali to ladangi pule na ka kitab Rom kalau nang nengkong in ya pule shwa na ka Siti ka ba nengkong jong Yohanes kalau nang ka balai ka khot ka basaw pastor peace nga ba pule na ki Rom la nang ka ba ar ka khot ka ba arpho kalau nang ka ba lai ka khot ka ba arpho ngan pule Yohanes kalau nang ka balai ka khot ka basaw ka Bible ka ong uwe baro ubayai le ka pop uyai le ru ya ka jing parat hukum snap ya ki Kristan ka ne ka khot ka la kran shai ka pop ka long ka pop ka long ka jing parat ya ki hukum ki jong blai tas nga ba pule na ki Rom lai arpho to sa ka city ke jong Paul si kinong Rom lai kal nong ka khot ka ba arpho ko ong ni na ba kumta na ke jingle ka hukum on penksan ya ka wei ka do hakmat ju namar da ka hukum long ka jing tip ya ka pop namar da ka hukum long ka jing tip ya ka pop ka Bible ka ong ka pop ka long ka jing le persya ya ki hukum ka jong blai but Rom ka ong upol ong da ka hukum la itu ya ka pop ka ba mod ka pop ka long ka jing palat hukum la da ubreu orang kang ki hukum jong ublai ula le pop la dang girang kang ki sipe hukum ngila le persya yu ublai bat ngila le persya bat para breu bat ka to khot ka ba phila pen sngew Matius ar ka la nong ka khot ka ba lai pen ro du saw pheu ko ong ha u nong ya side wan hau jisu ong ko nong hai kai
ke hukum ke bakrau tam ujisu jubab kumno ujisu ang ke hukum ke bakrau tam kolong men jo try ba ublei jong me ka dono jong me baro bada ke mesim jong me baro bada ke jeng bot jong me baro kane ken kolong ke hukum ka baneng kong bat ke ba aru kolong kum kata men jo paramarjan jong me kum bayalade ha kita ki ar las dian ya ki hukum baro bat kinai to lepa kan ma kine ki kantien ha kene ki ar las dian ya ki hukum bat kinai to lepa ujisu jubab ya unong ya sa ju ong ka hukum ka ban kong bat ka bakrau ka long ban jo ble ka donot baro bat ka baar ka long ban jo pramarjan kum bayalade unong ya sa ukli na ujisu ka hukum ka bakrau ujisu jubab ar terligi hukum itu ar terligi hukum namar ujisu utip uang ba ban jo blengi dan kamru ban ja para bru hagi nagi ar gi hukum las dian ya baro ar ya baro gi hukum bat gi tu lupa lada pi pet ya ga shipe hukum penyo ba ha umalung kniep uban kong don kan terligi hukum don sa terligi hukum ha umalung kniep ubar don hendru terligi hukum ha umalung kniep uban kong ka hukum ka kran syapang ka jing de jong ibaru ble komno bangen jo ble da ka dono jong i paro ladang jo ble da ka dono jong i paro ngien om mane ble shawe na lor jong ble jong ladang jo ble da ka dono jong i paro ngien om thau dor ble thau ladang jo ble da ka dono jong i paro ngien om bedan kam thalai ka teng jong ble bat ladang jo ble da ka dono paro ngiem de ban pen khen ya ka sngi ka jong trai ka sngi subaton ka ba ar pa de hak baya debat ka jing jo prabru hak maulun kena baar ka bible ka ong bura mela ka kemi menam penya menam klem menam tu menam sekhilam le menam ikwa ke jong kiwe kum ta ta ter hendu tli ka to ka de ka to ka kran chapang ka jing jong jo prabru kulesh to sho ngas ngosi ban ong ha kena ga por baya ki hukum jong ble layu roid hapo islaja jong bru na jong pulpit kia ong ngim don kam shu ki hukum jong ble pijo yo sngaw na me kata ki pastor kirang ba balang ki temen basan ki no yalam niam na jong pulpit kia perta ngim don kam shu ki hukum jong ble kat ba hayeng ki le kum no hayeng hasam jong ki ong khon wat tu wat thok wat shukor wat lam ler borami la ki mi ki pa wat ya shang kai sha surok hagas ki jong trai ki ong ya kena namar ba fitip kia tarkat ya kawe ya keski sebatar ha pulpit ki ong ngim dan kam shu ki hukum kat ba hayeng pada ki ong sumare ki hukum namar gata lada ki pastor ki teman basan kirang ba balang ki no yalam nem ki no hikai ki ong ba ngim dan kam shu ya ki hukum ki jong ble ngim de shu bas ngau phala lada habang yo sneu ya ki khobor chapang ke jing kan rei jong ke jing to jing them chapang ke jing le jubor ki khna ki kan thai chapang ke jing ya panyap chapang ke jing lam ler chapang ke jing syukor chapang ke jing ya buram shu ki khon ki ti yala ki kne ki pa baleng ngel phala namar de mangi ki bahika ngam dan kam bat sumar bon ki ong ba ki hukum ble ki long tang na ka benta jo ki no Israel balai na kong ya ki hukum ha ulum Sinai ka jing shisha ka long ba ki hukum ke la don lopa nadu ka ba men kong kum no ngi tip ba ukan ula le pop ba penyap yu para jong wa ba namar ba hukum ko ong menong penyap da bat ka jerkang ya ka hukum menong penyap ka long ka pop ngi de ba sumar ba yo kum no ngi kum ya lamba kala ya kito ki para men ki para mesem ni sumar gi hukum om namar bangin yo jeng penem kum ka balang hi kai ba ni sumar gi hukum gi jog blai om namar ba on penem yangi hanreng ni sumar namar ba yangi la penem da ke jingai ayu Chris kulesh bun pasa kulesh bun itu ki kinten ki ba pilai hapteng jong i we piwe kamon ngilaban pensai ya ki bom de ki krisan ro da kata kar hukum ka ba pila pen i yangi meneh nang tangi laban peniru ya ki para krisan ro prakristan ro bakumno ya ki prabange bakumno baka hukum ke jong blai kadang don kam wala dau jisu ong
uang hau Matius kalau nong kaba ar gospel Matius ar kalau nong kerkot balai pendiri hadu lai saupo kum tu uang olah ai ya ki arti hukum mentaka sifat pila pensayangi bau jisu u summarize ne upelengkot ya kini kispa hukum haki arti hukum namar bawa pi omne ba namar hang ni las dien ru ya ki hukum baro bat ya ki nong itu lupa boleh sebut paso pi wan takaman tak boleh sebut hak bede begini kasi haki ni kikin don iwe hidup san hang nong ini bu kini ketin ka ong ini ya ke jingkor dor jong ketin ke jong blai tak boleh sebut te namar baka katkum kisam ke basis pa khat khandai ke khot ke basis pa san ke yathu inging tu ketin ke jong blai kalong ke syarak ni don kami ke syarak haban pensai yangi nang to Matius kalong basau ke khot ke basau ketin ke jong blai ke ong ba ubriu umla man im tang do pu hak tu ke jing pensoi baru setan rei dak ketin ke bami nak sentur ke jong blai bat kum ta teru jisu ong ingi ba jisu ulang tau pu ta ke buat habang yet ke ketin ke jong blai ni wan saka kata kaya rap ingi banyo ya ke jing im ke jing dei ke bajan bat ke ketin ke jong blai matang ini poino pat sakni ke sngi ke ba bot ka ong ka hukum bat ke gospel te kumno ka don kani ka hukum ka don jing dei bat ke gospel bat ka don jing dei bat ke gospel mat bun ki breu ki perkhat ba kat kum gospel Matius kalnong kebasan ke dekat kebakat nyau kat pra kiom bau jisu lawan ban pendep ngim don kam shu ya ke hukum ringi don kam tangi ya ke gospel te kum nong pin laban pensaya ngi paswah ke bede bekani tongin pule ya kata khot ba pilong Matius nong kebasan dekat kat nyau kat pra wan mut bangawan ya kaban pendam no iki hukum lane ya ki no itu lupa ngam shim lawan ya kaban pendam no Henry kaban pen scam na ba shisha nga ong hapi haban do le no ka beneng bat ka kendeu kat iwe da ret lane iwe ba kon kendia na ka hukum in om le no tat on down pendep paro ha ki degit kon ni la ban yo i ka jinga dei ha pedang ki hukum bat ka gospel ka gospel ko long ba jisu ulawan ban pendep ya ka jinga thulupa bat ya ki hukum habang ikran sepang hukum ki don bon ka ki hukum ha Bible ki don ki ceremonial law la nek ka hukum kenya hukum kriam ki don ki moral law la nek ki sipa hukum ka don ki civil law ka hukum sepang ka sinchar kadar bat ka don ka health law la nek ka dietary law sepang ka bam ka di ka koi ka khia to ka hukum ayu ka ne ka ba jisu lawan ban pendam ka jubab ka long ka hukum sepang ka kenya ka kriam Pikan mau nem yon dis nang pen baptis pen bena ayu sepang jisu neu long kun lang brot jong blai ban kit no ya kipop jong ka patai ka ba mod ha jisu ka to ka jing kenya mrat kan do kan dam no namar jisu de ulang brot bajan ayu jong blai ladap kenya u arajas nem chua ya kan ga hukum la pendam kan ba ya ki hukum sipa hukum pat ka Bible ka ong sumar ya ki hukum jonga lada pi jonga to balai bau ublai haban ai ya ki hukum kenya hukum kriam kadau kolong namar ba adam ula rengkang ya ki hukum ki jong ublai ki moral lo ki jong ublai to ka jing sumar hukum kadai ban long kadak ka bapau syabar ba ngilong ki jong Yesus Kristus bayangi lapan na kejarengkang jongi kata kadai ka balai bangi sumar hukum jong blai namar bagi sngongo bayangi lapan ngilalong kinong rengkang ki hukum jong blai Hari mentah namar ba jisu lawan ban siwi karam jongi ngem desu ban bandang penkhen yaki hukum ki jong blai ka kata kamot ka jing sisa kamot ka hukum ka syu yalam yangi sya ukris deh kalong kum ka yet khmi kum bangi pe ya ka yet khmi ka batai ngi bangi la japo kong ngimla ban chu kersut da ka yet ka hukum ha bangi pe hukum ha bangi laptop ka hukum ka ong phila claim ngimla ban kersut da ka hukum kampen khoi yangi ka su ong ngi le chu kris ban sai da ka senam kum bangi sai da ka sabon ya ka dur khmat ngi bat khadu khat wai ngi wan biang sekayet ban penting kena sisa ngila khoi em hai kata kadai ka jing ai nuksa ka biang ngakwa ban at sak ndiat hang ne ka Bible ka ong
ngam sim lawan ban penduk yaki hukum handrai ban pendep yaki hukum bat ki jing thu lepa haba ong sepang ki jing thu lepa pitim na em dan palat lai spa teli kita ki jing thu lepa ha testament ke ba rim ke ba ujisu ula pendep biang lai palat lai spa teli na ta ka da ong ngawan ban pendep yaki hukum bat yaki jing thu lepa ta tak aku boleh sebut pasal, aku boleh sebut hak beda begini, nilai yang kami yang sungguh tulisai, tapi pasal dapat hak beda begini, kajing tip bat kini kajing le, hal tang bancu tip kalau biang pasal klaim dah le, ne hak kajing kumno terai pasal, tang bancu tip kalau biang ini bangin nom le, ne kadon kaba compare, ta kata ka jingkeli jong phi ngi la ban jubab ika daga bangin penchong no rim naga gospel Matius nong ba nyau ger khot ba ar phoi hadu ka bar pholai ka bible ka ong om ubru baro uba ong hanga atrai uban yot lej hapo ki hima ki beneng hadre uta uban le ya ka monu pa jong ba beneng skam nang ta shushu shibun kini ong yang hakata ka sngi atrai ngingim shim la yalam ya kerteng jong me ngingim shim la be ya ki soj ha kerteng jong me ngingim shim la le shibun ki kamba ha kerteng jong me onda kom ta te ngaru ngan ong persai ki ngam jula itu ya phi khile no nanga phi ki ba jutre boman ujisu le thu hang ne shapang ki bru ki ba yalap ya ka kerteng ke jong u ki ba pen khia ya ki jing pang ha kerteng jong u ki ba be ya ki ksoi ha ka kerteng ke jong u ki ba le ya ki kam ba krau bat ya ki kam le bha ki ba bon ha ka im lang sa lang han re jisu khot u ong ya ki khilai no nga phi ki nong tre bom man ba le ka jubab ko long namar ba kim le ya ka mon ke jong u ble ki itho ya u ble han re ki kim im pada kat kum kajing yalap ke jong ki yalap be ka ba shisha ki le ya ki kamba ha ka kerteng ke jong jisu pendan kam ya ki na ka benta ban pendap ya ka jing thu jong kat ba ka to ka kam ka ba ki la le hoi ka pen mentoy ya sibon han rai yala de kam pen mentoy namar ki kem im kat kum kajing yalap ke jong ki kadon kam yang ngi habangi tip bat ngi de ban le Pikan mau ne mu joko buong ka jingai ka baklem ka jingle ka long ka bayam ki kam ki babha ki bangi le a kerteng jong kan rat jong ni kim la ban pen em yang ni lem dangi don ka jinga dei ba shimet padu lem dangi don ka jing ko ngo ka ba shisha yu kan rat jong ni ngem la ban khot kristan ya la de tang namar ba ngi le shibon ki kam na ka ben tau kris kan ba ngem le pa de ya ka e ka bangi ya lap to ka jingkali ka ba buat ka long cái kata ka manukupa au jisu ong uta ubale ka manukupa jong ba beneng tang uta hi ban yo lai cái kata ka mon ka jong ukupa ka long ba ma phi manga bat mengi baro ngi de bandon ka jingai jau kris kata ka dei ka mon jong ukupa ka jong ukupa ka long bangin ai ti lot yala de met ban men sim ha ka jing penyai jong men sim oblai kata kalong kamon jong ukpa kamon ka jong ukpa kalong yang ngi bangin sumare ki hukum ki jong blai kamon ka jong ukpa kalong bangin im ka jing im ka balapin kala dor do mesim bakoi but kamon ka jong ukpa kalong kata ka jingai ka ba shisha ka bangi don ka ba pen mi yakiso jong ka jing ko mo kata ka dei kamon ka jong ukupa bat kamon ukupa ka long bangi ngen pen mi yaki so jong matrim ki bala tho kala tia lo nong ka san ka khot ar pulai ta ku boleh cun pasal ku boleh cun ka ni ka sabot skul jongi minta ka tio ka sai baha du kata haswa bangin dia penkut pasal pidon di ban comments khadu ya wai khadu haswa bangin ni penkut ta haswa bangin penkut ngakwa ban ai khan diat ka summary lane ki jeng penlang ki jeng hikai ki bangi layo ka ban kong kolong ba ki hukum ki jong ublei ki long ki atiar ki jong ublei ban ya dai ngi na ka ba le pop kim la ban ma pop yang ngi kim la ban pen khoi yang ngi han rai ki dei tang kum ki atiar ki ba ublei u ai ban ya dai yang ngi but ladang i long makna kita ki syokri ki jong ublei ki kristan ngi dei bas ngau thu bagi jeng pen shoi ki wan ngi la ban ham
ka solution lena ka juba ban ya da yang ni tang ka jing ko ngo yo blai ka don ka we ka jing roi ka ba trust and obey for there is no other way ngay bat ko ngo na ba om don lat shu ha ka jing trei jong i kum ki khon ka jong blai tang is ngau biang ngau bit ngau dap ngau biang Andai to ki jing ngau dap ngau biang jong i ki long pan ban kum ki ding pengking ban penyajan yang i shu blai ni de bas sumar ban khang lat yang i ban don ka jing ya dei ka bajan bat ublai chapang ki hukum bat ka hukum bat ka gospel bat ka jing ai ki yai rengkat ka hukum ka penrem yang i namar bagi pengkhen ka bat ka juk ka por ka long kum ka yet kami bat ka long kum kata ka jing ka daw lunti ban ka daw yang i show Chris nang ta shu ka gospel bat ka hukum kaya rengkan nama ujisu ong dan ipule Matius asan kannya berapa ujisu uwan ban pendep om ban pendu om ban pendap na kata kia rengkan bat ka jing tip jong isibon chapang ka Bible gi jing tip jong isipang oblek klem ka jing le ka long ka jing yap te ka jing kentu jong ka long ki prabanget bat ya baro ki ba yo i bat shashkor ka ne ka jing ya kren jong ka ne ka por kalong sumar ya ki hukum ki jong blai om namar bon pen im ya pi hare namar ba ya pi la pen im Kublai sebun pastor kublai sebun itu ki kinten ki ba songkun kublai sebun pastor kumba ka tin ka jong blai ka ong nia pulem ta ka si ka pop ka de ka basir kai du kata haba ubreu lahap sa ka pop ublai la ai ngi pat ya ka wai pat kalat ban siu spa ngi limau Jesus Christ hapdeng jong jing siu spa ka jong ka jing la bayangi la sap ban siu spa lembau Jesus Christ ngi dei ban hap ban pikir ru yo le se nang don kini ki pop ki ba menang pentame yangi ka hikaya ngi dei hadin kata ladangi lap ba ki don sisa ki ki pop ba pentame yangi ki ba bat ingi ban don ki jing dei ba ublai jisu ang na ngi dei ban weng no yaki ngi dei ban weng no yaki shwa ban dir kapor nang ta piwan ru situ gamat ba ka tin ka jong blai ka long ka badon kam haban sumari ki hukum ka jong blai kampen ban khia yangi kampen ban khia yangi kumbala ong haki sam sis pa kat khandai kat khot ba sau bat sau san ka ong ni kumta ngarakhi yala kumta ngarakhi hala ka sngi ya ke an jong me hala karta ngayai ru haki jing keloi nabaki hukum jong me ngalawat kemut kat bang nang yai sa ha ka jing ko ngo ya tin ka jong blai ya ka hukum ka jong blai ngi ya ka jing keloi musim nang ta philawan ru yangi sa kamat ka ba pi ong mene ka hukum bat ka gospel ka hukum ka long tangkum ka nong yalam yangi show Chris nga kwa ban pule yang ni khadu khatwai na ki ka chichi ka jong Paul ki nong Galatia ka nong ka balai ka khot ka ba arsau ka kumta te ka hukum ka long ka no hikai jongi ban yalam yangi show Chris khnang bo on pen ksan yangi da ka jingai yu jong ka gospel bau Chris ulapan imingi kublai cuma paso kilong ke ki so jeng perkhat sisa ki bas notenat adu kata ban tip ya ke ek bahabat ke basneu kampelai imingi ban tip ya ke bakla bat ke sisa kampelai imingi henry ban ko ngu pat kuma pi omene ban le ya ke bahatam kade kita ke ban pelai imingi bagi jing au Jesus Christ ublai kerku ya pi wai baro ki bas ngap ini ke sabat skul bat kumju ro kublai cibun paso nam taki kitu ki kintin bapi ai pedang jungi bebe tong ini dua try bo blay pa jingi ba penang ngi ai ngo imesikat dai ya la mengi ko try but ela me ki khun ki jong me kat bagi dang persang ban le ka babatam ban ko ngo ye me blay haklin tin ya ki jonga ba jungi bebe we ya rap ingi try ban chime kan uksa ling bau Samson lakhot yangi la ai ngi ka kam ka pakerpang rekat ba ngim syam lapan sengapat ya ke ka bamelakang ka jingma ka don hakmat yangi kumta try ya rap ingi bangi laban ko ngu ime shitli met jingmot bajim perkhat sngo ko pabi idwai namba mabru iki pop kilai kilet ki jongi naba iki ningi pan haka kerteng bathyang dong Jesus Christ about try amen